Keblei pi ki perlok baro ki ba dan mentalang ha kena ke jingya batai ke jongi bat ki baya page ia kena ke channel ke jongi ngakwa ban pening sengom hai pi ha ke kerteng jong Jesus Christ nong penim jongi hoi mentang ngila poi biang sya kena ke wepat ke topik bat kena ke topik kalong ke basngau tenat hadu kata-kata kalong ke jingyo pateng jong ki riu khoi yola se don apdeng jong pi ki badon ki jingkeli syapang kebeneng lene syapang kiriu khoi lene ke kebanjia anda habaladap ke syah jersnam lene shibun kijing kili ya ke ba pipidan ngi scam ba hakane kijing ya batai gijongi badda kijing donrun katlem jong kini nong ai jubab ya kijing kili ke ba pher ngi scam ma pinyo ya kijing kerku ba pinyo ba kijinge kijong pi kanang nang kam klein ha uji Jesus kat ba ngi im kam tam ha ni sngi ke bakhado bat ngakwa apni sngau hai bing pi sisin ha keteng jong Jesus no penem jangi je hani ka por shoban stang program ka jungi ka jing kren sapang ka jing yo pateng jong kiru khoi tuin pendam kli ka jing duai au blai muk pa jing ba hamneng sai sim ka try ni ka por ni wan ahmad ka jong me namar ni don kam try me ben pinchai hangi wait pi way ya ka jing kren hani ka por but the don kan le mu try but kinong shim banta hani ka por khna me klan pinchai ika jeng kren ka jongi knamba ki pai ba ka jong me ki nyaw ka jeng ko buling ba kene ka jeng kren ka jongi but ma plan try pop ki bang le ni ba ro gi no gi dam kreteng ka jong Jesus na pnem amen Kajing kali ka banga kwa ban kali mano ba pintikna ya kajing yo le jongi shabneng ka kajing ice ngo ba utrai nga ai kublei ya pi baro sha kene ka jing kren ke jongi nga ai kublei ru kamtam ki nong penya jong kene ka program but halor kene ka mat ka jing yo pateng jong ki ru khut ting ai kublei ya pi iwe puwe te kene ka por kublei shbon ya to ka jingkli ha ka ba i moderator ila ai nam ta ka jonga mano ban pintikna ya ka jing yo let jongi shabneng bat ka ka jing ai sngo bha utrai oi ka tin jong ble hi ke thu ngi ba Jesus Christ hi udei uba pintikna lane udei uta uba ai ngi ka passport ban le shabneng pikan mau itu ka we ka dikhat ha ka gospel jong uyones khat sau kal no dikhat ka ba lai uang anda ngala le no bat ngan kre ka jaka yapi ngan wan pat bat ngan shimti yapi haladehi ba hakaba ngalong manga phiru phila banlong te kata kade ke ka ba Jesus Christ ula kula naptak jongi we puwe but ke jing ai sngo bha ka ba utrai lane Jesus Christ un ai naptak jongi lada phi pet ha ka ha ningkong yo anes lai kalong dikhat ka ba ningkong hang tu ong hakmi phi ka ba kumno ka jing e utau pa ul ai hangi bala khot yangi ki khono ble bat kumta ngilong yangi la khot ki khon jong ble kum juru lapan scam biang saka artli ki dikhat ar koren hendreu kalnon dikhat ka ba khat phra bangin long kita ki khon shenrang bat ki khon kan the yu ble kata ka de ka jing ai sngo bha ka ba ble u ai namta ka jongi jing pan pauru kalong ka baning kong dikhat ka basan man reu ong ha uta ubanga i e bat kum juru ubala sat ya kasnam ke jongi u Jesus Christ mangin long kita ki sim bat ki lingdo ha ublei bat ukpa bangin san shar sadu ki pom chukut ngakwai phi ba pin pule to khot ba pin kan mau ba de lang ma u Jesus Christ ulong tau passport la ne u tau ba pentikna nam ta ke jongi iwe puwe bangin yo let shabne kublei shibon ya kijing jubab ke jong pi ha oi dei tang u jisu hi uba ka beneng kala ban ai ngakar pat pi we ba pe sngau bha pan kre ya ki kulam ki paper ki jong pi khana ma phila ban bu jing mau ya ki to ki khot bible ya ki bang nglia sngau mene bat menta ngi sngau biang sa kwe pat ke jing kali balai bangi de ben perkhat shapang ka perthei lawe kublai shibon ni ka jing kli ka ba piwan ra hani ka por
hoi kalong sha jing kli ka ba smotanat bar ka jing kli ka ba don kam pha yang ngi ki kristan ki ba em ha ni sngi ki ba khado ka don kam yang ngi ban perkhat ya ka perthai ka ba lawe mar ba dang perkhat ya ka kan wan ra jing man toy ngi shibon kan pen klein ya ka jing em kristan ka jongi bat kan pandap ya ka jing em ka jongi da ka jing kmen wala ngitip bang hab ya ling ba ka jing jing stom ha ni ka perthai ka alen chuat ha ka kot ka jong ka jing ja ha ka sngi ka ba khado ka sla ka ba arspa khatwe kong ba ngi dei ban perkhat ya ka perthai ka ba lawe knang ba ka bom jikut ane ka perthai ka ban sawan kanam ja rangai ane kanam lip no na ka jingmut jing perkhat ka jongi bat ladangi perkhat ya ka kan yada yangi na unong shun bat kan penla yangi ban job ya ka jing pen shoy jong u soitan but uji su hi u wan ban penchisha lane ban penpau ya ka beneng hangi knang ba un pen ki lane un pen kring ya ka men sim lane ya ka jingmut jing perkhat jong ki briu but kano kan long ka ba skotnat lane kan long ka jingker khu ya ki briu ke ba don habneng ban yanu jor bat ki briu ke ba don ha ka ne ka pathai kan don shibon ka jinge per but namar kata katau ni dei ban perkhat ya ka parthai ka balwe knang ba ngilaru ban penkre ilade ban don ban ta lang hang ta habneng but ni dei ban long ki bru ki balakre namar ni ka daw ni dei ban perkhat shapang ta ka parthai ka balwe Kublai shibun yang jing jubab ke jong phi. Hoi ladangi pe ya kena ke perthai ke bangi ementa. Shibun na ki kimi ki kpa. Ki ba kwa ya ki khon ke jong ki ban long breu man breu lane ban dep ya ke pule puthi ki jong ki perkhat ya ke lawe jong ki khon ki jong ki. Bat ngangai scam ru ha kena ke por. Bangi kum ki kristan. Ngi perkhat ru ya ke lawe perthai. Ka mon ngi perkhat ya ke beneng. Bat nama ta kadau kadan kami ngi ban perkhat khnang mengla bat pen kre kal bang dang em ha kan ke perthai bat pen kre ban poi sa se kata ka we pat ke perthai ka bat thamai ya ka ba jisu la kular bat nai ha phi bat hanga i we pi we nama ta kadau pen kre bat long ki bayai ne ha jisu mentangi sngaw ya ka we pat ke jingkeli balai ba ka burom uchisu kalong ka bamla pan batay sno bha pan shai gane Kadai ka jingkali ka ba sngotanan kablai shibun na ka benta ba phi kali balai ba ka burom ka jong Jesu ka long ka ba kraw hadu kata ngakwa ban ya samat phi altali ki mat ha ka ba dai bat kene ka benta ka baneng kong namar bangi dang em ha kene ka perthai ka ba pam bat ki jingmut jing perkhat ki jongi ki long ki balangkat bangin song thu ya ka jing mayan chong ka burom ka chong ublai ka ba ar ublai uklam pat pan paulut ya ke baro ki ba ngin sa yo ya ka ba menta upol wong ha nang kong shikinong koren klanang ba ar ka ba khandai wong ba khmat kampat yo i kashkor kampat yo sngaw lane kampat rung ha ka do no jong brio kita ke baro ki ba ublai la pen kre naka benta kita ki ba ye yo bat kapor kan sapoi bangen satip ya ki aka khamtam ya ka buram ka jong Jesu enda ni yo ban lej bat u shakata ka ri ka ba la pen kre na ka benta jonga bat ka jong pe kublai blai shibun ya ki jing jubab ke jong phi hoi jisu nwan ha ka bor bat ka buram ka ba kraw ha akting ke jong ublai ka bat ni ngimla ban perkhat ia kata keburam ke bah hadu katno ke bah ujisu unwan bat ru ujisu om tang kata hemre ujisu ong ru baun ai ngi kata keburam ya ke bah ki khmat ke jangi kimpat yi ki skor ke jangi kimpat yo sngo ya ke ke bah ujisu dan man ai ha kita ki ru khoj ki bah ap khmi ya o bat nama ta kadau ki parlok baro ya ini ha ujisu on penkup ya pi ya ta keburam ya ke bah ma uladan mentangi sngaw saka wepat ke jingkeli
ke ai ka banjai obrio anda haba ulami pana jintep snobha pensyaya gane Kublai ke jingkel lim ke banjai ke bayap habaki mi pan ko abani alame phi ha sha ka ten jong ublai ka jing tho jong apostol Paul sha kinong korin ka shithi ban kong jong u kala nong ka ba khat san ka khat ka bam san pho way but san pho r san pho way but san pho r ka ongkum ni hakmi nga ya thu happy ya ka jumayan nginam yok thia baro 100 en penkala yangi baro sisendan haka shiklimat ken haka turoi ka bakhado namar ka turoi kan sawam anda kumta ya ki bayap an penmi pat ki bom puot ka bible ka ang ublei un sa penmi pat ya kita ka bayap ho chris ha ka renian ka batmai ngasko ternat ya ka jing tho jong ka mrs white na ka kot ka jing thrang ki arta ka sla ka ba 6000 prapolai ka ba ongkum ne ka jing mi pat jong uji su ka long ka dak parsi ya ka jing mi pat ka ba khadu jong kito barok ki bayok thia hau kumba u chris ulmi pat na ki bayap kumta ro kito ki bayok thia hau kin sami pat ka ongkum ne let's say ki long ki ba ana ki ba pang lane ki ba pen sniu dur ha ka jing im ka ba la ban yap bat ki mi pat ha ka jing ko jing khia ha ka ba janai bat ka jing bet ka ren yeng ka ren yoi pen ban ha ka met ka ba don buram ka bible ke thu yangi ba kita ki ba yap ha ukres ha ka sngi ba ki mi pat u blain pen kala dor ya ki kin mi pat ha ka dor ka ba thamai ka jing ko jing khia ka ba thamai ka jing im ka ba janai ka jing im ka ba bet ka ren yeng ka ba biang kane ka jing kermen ya wipe away ukristan uba im ya ka jing im jong u ha ukres to ai ba ngi ro ngin long kita ki kristan ke ba im nak benta ukres man la ka sngi la ka jing yap ka lap yang ngi menta nginam dok jingkermen namar ngin sami haka waipat ka jing im ka batmai ka rinyang ka batmai ka bakhambiang banyakane koblai sibun ya jing jawab ka jongpi ngilas ngatu syai ba kibru ki bayap ha ukris anda haba kilami pat kinyo ya kata ka kamet ka batmai ba shu lada phikwa ban pule na nengkong koren kal nong ba khatsan nadu ka khat ka basan phawai kumala batai mane hadu kat khat ka basan pupra pin sngang thu shai ke ek ban jia ya ki brew ke ba yap ha u jisu bat ku mangala ong mane bu ching ke mau ya kini kit khat long badan kam ha ke ching im jong pi ba janga gen ngai scam ha u jisu dak bat ke mau ya kini kit khat ban ai ching kremen ni iwe pi we tangi sngang ska we pat ke ching keli Hatu ngila ban itu ya ki bahing hasem bat ki ba it bathon jangi batai shapang ka jinkmen jong ka jingyo i ya ki bahing hasem jongi habneng kublai bun biang sa kene ka we pat ka jingkli hato ngin la ban itu ya ki bahing hasem bat ki ba it bathon jongi ondang ila poi sha beneng pikan maun em u ha ka pol ka jingwan arsen ki jong Jesus Christ u khot ye ki tu ki ba yap bat kin mi pat ning kong thoslini sao kal non di khot ka ba khan reu hang to wa Jesus Christ u khot ye ki tu ki ba mi pat but hoi namar ba Jesus Christ u mi pat na ki ba yap thia kum juro kita ki ba yap u Christ kin mi pat u yones ar phok non di khot ka ba ar pho we hang to ngiu i ba u Jesus Christ open i ya ki dak ha dak jingmong jong u haki senran but hang tu ngi ka khubor ka bakmen ka long ba nomar kata kita senran ki yakmen haba ki u try ngit scam ma ondal apoi so beneng ru kumju hi ngin itu ye kita ki ba i ba thoi ha ngin itu ye ki ba yeng sam ki parlok parjor ki jongi but kumju ru wat la kata tu ki breu ki mi na jingtap ki mi na ki lalong ki ba lapot henre hak ta por ki long hi ki jing thau thmai kuma u pol ar korean san ka long di khot ka ba khat nyo ka long ta u ba nge Jesus Christ long u jing thau thmai te hak ta por hak ta ka beneng ka thmai bat ka khndo ka thmai onom don shu kita ki ba snail bat don tang ki jing bha sudah bat hoi ki ba hing sang ngin itu ban ngin kemen langkum ba uyo kumba kini ki senral ke jong Jesus Christ
haba yu Jesus Christ ki command but he let ban ye kendu yu te kum juru hakta kapo kan don hi ka jing command onda yu we ba ni long ka ju hi dor ta ni long ka ju hi but ni command hi hakta ka perthai ka pathama lisbon Kebelai yang jing jubab ke jong pi. Hoi. Yo la dana pedeng jong ni. Dana pedeng jong pi ke bala dui ke baik ba thoi ke jong pi. Henry ke jing kerman kalong ba pin sai kendu ki anda haba ujisu nuan. Lada ki yap ha ukres. Ukres un pen mi pat ki. Hakata kamet ke pathamai. Ke bompot syu. Pad hoi. Kin sai itu. Bat ngin sai itu iwe. Ya iwe kenuksa. Kabangila ban shim kenuksa na ujisu anda haba ujisu layap anda haba ujisu lami pat udang itu ya kisenran ki jong om bal kumju ru kito ki bayap kini itu yangi lene kini itu ya ki bahaying hasem ki jong ki pat oh kano kalong ke jingkman anda haba ki lay kendo bat baki la ya kren iwe bat ke jing ki jong ki ya ujisu kal nang kham kraw bat mentang ni asngau pat sakawe ki jing kali Bata ya ka jingpen jong ki badang kelung bat ki ba anna. Kumnu ki kelung ki don ka jingpen ju bat jing bisa. Kebelai shibon nak bentak ka jing keli ka jing pen nak bentak ki kena don ki kena ki baklat hakarta ka badang red but haba ublain pen mi pat ya kita ki bayap ha ukres ha kisni bakhado unle kumno nak bentak ki kena namar kini ki kena kimpat yo ya kata kalat ban nget ha ujisu ban sngoth shapang ujisu takin le kumno ublai unle kumno nak bentak kini ki kena aku apa ni alam epi syak jing tho jong isaya kalau nak bakhat wei kedekat ke bapra ikna ibrang winro ini le kai ha katliu usen po bat ki kena bala e no bun in bu ya la kakti ha ukram usen senyong kin om pen mensau le ne penjat ha ulum pakentang jong bara ublai wang la di kena ke syang lem bat ki mrat ke ba itrem ha kana ke pertai kilong ke ba itrem handre habnen la kita ki mrat ki syang lem bat ki kena kita ki mrat kin om pen mensau le ne penjat yaki Kanai ka ayangi ya ka evidence ba habneng kin don ki kena te ublai unrai kumno na ka benta ka jingpen jong ki kena hato ublai un pen mi pat ya barok ki kena na ka jing tho jong ka Mrs. White ka ayangi ya kendiat ka jing yo i wat karo ka pla bakam don ya ka jubab ka bapura handrei ka ong pat ya ka jingpen jong u kena ublai unrai bat umpen syong nong rim yakam ha ka jingle bat ka jing ko ngo jong ki kme ki kpa ni ken mau ya ka khlam ka bakhado ka ba ublai upha hari ijem ka jing pen yap ya ukon banengkong ki ba bon ki khna ki ba long ki kon nengkong ki yo ya ka jing yap balai ki khlam le ai ki kon Israel handrei ka jingle jong ki keme ki kpa jong ki kaya lam ya kini ki kon ro ban yo ya ka jing yap te kumta ublai un pen chong nong rem ya ka jing pen jong ki khna ha ki kam bat ki jingle jong ki keme ki kpa ha ka jing pen jong ki keme ki kpa don pat ki keme ki kpa ki ba ko ngo te kumta ublai un pen chong nong rem ya ka jing pen jong ki kon ki kti kumba ule ha ki por ki kon Israel hari Egypt upen lut ya barok ubakok ngo iki kon nengkong jong ki bri barok ki bakok ngo upen lut kumta ublai ro habneng unpen ya ki kun long largi kime ki pa jong ki long ki bakok ngo bat ki banget ha ujisu kanai kadai ka jing kendiat ki jing syai ka bangi yo halor kanai ka benta like no nakane ngim don syok ka jing syai halor kanai ka benta bat ya kata ka pampen pau hangi in ya ka kumbakalong ublai un sapen pau haki singi bakhado Kebelai shibon yang neng jing jubab jong pi ngai iskamba ki prabanget ki parlok ki pajor pilak long ki basyai halor kane kamat bar ko mengalami pi menne tho bu record ye gini ki record bible kenang ba pilak ban ajikremen ye ki we lane ban ajikremen yala deru bat lada pikwa ban pule dalade pikwa ban pule na kane ka kot ya ka bangil ya batai ka kot ka jingjia ha kisngi ka bakhadu the last day events ka kalanong ka ba arpho ya ka ba ngila ya
batai hakan dengan por. Ban mentang ingin siya sengau pat sekawe pat kecing keli. Kublai ya pi baro kacing keli ka bangakwa ban keli hakan ni kapor kalong balai bahabneng kadon kacing ai burom ya kilong kemi kiba ya ine hadu katnu kalong kabadon kam kata kakam ban penhe pensan ya kikun palat ban ya ukpa sungha ban batai Kublai shibu nam daga doga jing kili ngasang ternat ka namar ba yang ala penher pensan dai me ngalong kumni kumangalong mata dai namar jongi hoi ushin ukpa bat ka kme kidon ya ka kamram ka ba kraw hadu kata kata ban penher pensan ya laki kun mat bon sien yo ipat badai ka kme ka ba don ya ka jingkit kle ka ba kham chliu ya laki kun om tang baken san ha ka jing pule ha ka dangle ha ka jing san ha ka long rin yang henry ka da trang ba ki kun ken san ha ka jing im bat ka jing long ka ba ken chaman sim ka jong ki namar ba ka jing duai ka jong ka kme ka jing duai ka jong ukpa ka long ka jing ya da na ka banda ki kun bat bun sin ki kun ki ya ha ka lenti ka jong play de namar ba ka kme la ne ukpa ki duai na ka banda ka jong ki ngangit scam ba habnang andang ila boy bon ngin a ya ka burom ya ki kme ki pa ki jong e namar ba ila ya lam yang bat kham tam ya ki kme ki ba ri ben he ban san ya lagi kon hapadang ki jing shitom bat ki jing jenjar henry ki ai ne hadu ka bakon nang ngait scam kan dai ka por ka ba ki kme ken mau ba kumno ba blai la ya rap yake ba nakaliang jangaru daga jingai ke jong blai ngait scam mangan sayo i ka do ke jong jisu nan pen pong ya ka buram ya ka ba jisu sai hai me namar ba dai mai i ba la chu duai la pen he pen san man ngalong kumni kumbang ngalong menta de ke jing i ke jong e bat ke jing trang ke jong e ba ngan san hau blai ba to ai ba ki keme ki ba pe ya kene ke program kan long ke jing kershan ya phiru ba pen ken mau ba ke ba phi le ka dan kanong ka ba ap ya phi blai Kublai shibun yang jing jubab ke jong pi. Oi kilong kemi ki ba pet ki ba hikai ki kon kanan ke jing ainong ya ki iwe pi we bat namang ta kadau la da dan apneng jong pi ki kemi ki ba du jing kerman ki ba dwai nam ta ki kon ki jong pi bakin long breu man breu bakin long ki breu ki ba e jo blai wanam du jing kerman namar ba kandan ke jing ainong da ka ta ki jong pi bat bo jisu undon kat lemat pi bat ngai scam ro am tang ya ki kimi hinre rengkat ro bat kedai jing trelang jong ki kimi ki pa ha kan ne kaliang ban penhe pensan ya ki kon ki ti bakin long breu man breu bakin e ya unong thau unong pelong jongi bat kalong ka bas ngau tanat shu shu ru ba om de tang jing ainong ya ki kimi ki pa hinre ya kita ki kon ya ki ba ki kila pensan penhe ban ki yakiru jisu unsa ainong kano kalong ka kham sang tanat shu bat ingi scam by way pi way da pdeng jong pi pen don ye kene ki ching kerman pen ya dwai nam ta ki kon ki ti ki jong pi pen le ba ki la ban poi da ta ki ching kai ki jong pi kublai shibon bat intang yu sngaw biang sa kawe pat ki ching kali hatu ngin ya syong ya sa rengkat ka ying habneng ka e ka kam jongi sungha ban pensyai kene ki jing kali Kublai shiboy yang ni jingkli ka ba piwara ni ka por. Ha chong ni shong ya sarang kat kum kalong ying hapneng. Kai ka kam jongi. Hoi ngin ya shong ya sarang kat kum kalong ying hapneng. Namar ba hapneng onam don shu ka jing ya pia onam don shu ka jing ya pra onam don shu ka jing ya isi ya iwe onam don shu ka jing shun iwe but laong ba hapneng on sin shar da ka jing it. But ngin don kata ka long ying ka ba he but long ba ublay u jisu jongi un long u ba khli do jong ka ne ka long ying but un ya lam ye ka ne ka long ying but la dang pa yo Isaiah ka long ba 100% de khot ka ba art way ba do art to nya pai show Isaiah ka long ba
nru pesan khot ka ba art way but art ar ngan pule te kin te ki yeng but kin shong haki kin tung ru ya ki bri so wan but kin bam ya ki so jong ki belong ma ki ri khu ka jong ble kin te ya ki yeng but kin shong kin sa ha ka yeng but kin tung ru ya ki bri so wan but kin bam ru ya ki so jong ki kinom te ban shong uwe pat kinom tung ban bam uwe pat na markat komba ki sngi ding kin long ki sngi upai lang jonga but ki bala jet jonga kin yo slam ya ka kam ki kti jongki but ane kong ba kinom don shu kata ka jing ya thit ya de happening but kin ni ka de ka kam ka ba ki ru khoi ke jong ublei kin le anak la poi ha ta ka beneng ka ba thamai Keblai sibun yang jing jubab ke jong pi kalong ko besai halor kana kamat. Hoi ke beneng ke bathamai. Ngin ya tre. Nya thung. But ngin ya bam. Ke ke bangi thung. Kin long pha kin man pha. Kata ka dei ka jing kula ya ka ba ublei ula ai. But ba ngin ya long ki bre ka ba smart. Nginam long ki bre ka ba jaitu. Nginam chu shong ha beneng. Nginam chu shong. Kom to henry ngin tre. But ngin le sibun ki kam. Ngai scam but kerpat piwe pindan yang kena jing temu pindan yang kena jing kermen ha po donor ke jang pi pin jing mut shau Jesus Christ mani i yang ta ka benang man poi sha ta ka benang ba thamai tang ni ipat menanda yo sngo sa ka wai pat ka jing kali Kijing kli pangatan. Ke ai ganong jang itu hiba job ya ki mensem. Kublish bun sa kene ka way pat ka jingkli ke kanong jong gitu ki ba sha job ya ki mensim ngan pule phi kat to kan ne ki khot ki ba pen shai lamba kene kanong ke kata kanong ha ka ba utrai u ba ble un ai nam ta jongi ningkong Timothy nreu kalnong di khat ka ba khat khandai hang to ko ki ba ken show ya la de ya kanong rem babha ya ka por lawe khnang bakin yo bat khak ya kata ka jing im ka balong ka jing im ka ba shisha kita ki bakan show ong ba ya ki bakan show ya kata ka nongrim ka babha kin yo ya ka jing im ka ba shisha bat kum juru na ka sti jong Paul ski nong Hebrew khat we kal nong di khat ka ba ar kun reu ngan chu sim tang ka to ka banta ka ba khadu ka ong hang ne banta ka ba khadu ka ong namar ulak mi ken sha kata ka jing yo bainong Chris ukmi ya ye paro khna mengin yo ya kata bainong ka ba u jisu un ai nam ta ka jongi ka de ka beneng ka pan sngiat ka jing em bom jukut kata hi kita ki padon ha kene ka perthei bat ki batre nam ta utrai u boble kin yo ya ka bainong Matthias khandru kalnong dikhat ka ba at kunyo ka onda kumta on ai ha we pa we kat bakum ka jingle jong u kata kanong habneng kalong ka bakra ong yon ong Lucas ndreu kalong dikhat ka ar phulai kata ka de kanong ka bakra ka jingem ka bom jukut ningkong koren ar lai kalong dikhat ka bapra ningkong koren lai kalong dikhat ka bapra ong un yo priang yala ka painong katkum ka jingtre jong u lane ka katkum ka jingtre ka jongi un yo priang dikhat ka ba khat saw hang tu ong na ka ju hi ka sti jong Paul sa kinong kong koren lai kalong dikhat ka ba khat saw ong lada ka jingtre jong nu juno ya ka ba ulate nalor kasa un yo ya ka bainong un yo ya ka bainong lada ta ka jingtre jong u kasa un yo ya ka bainong utrai ula bu kerpang nam ta ka jongi bat ka ba khadu kalong jing pan pau ar kalong dikhat ka ba khat nyo ka ba ka pan sngiat bat ka kerteng ka ba thmai kata ka de ka bainong ya ka ba Jesus Christ un ai nam ta jongi we pwe ya kita ki ba tre bat sakri hok nam ta kam ko jo kublish pu Keblai sibun yang jing jubab ke jong pi kalong ko besai but kerpat biang ya ki parlok open tho jik mau ya kini git khot bible ka bangi le sngo kilong ke badan kam ha ke jing im ke jongi but sak we ke khot ka banga kwa ban ai kalong na jing pau kalong ko balai ke khot ba khat we to yang scam Bau no ro num sim ya kapan singet jong pi. Hoi
nang syakri ke jong oblay ngila ban shi ngila ban yo sngo ba kindon ki brew ki ba poi habneng ki ba dak jing tre shitom ki jong pi ki jong a le se kin ong ba lada phim wan ban kren ye ki jing kren ba bha ki jing kren ba spoon ne lada phim wan ban ya thu ya ka khubor ka ba bha le se nganam la ban poi habneng ban ye ya jisu ye ki jing itana jong jisu ha oi ni baro ni long kita kinong kring men sem bat kumang ila batai mane kadan gajing ainong au jisu ru undan gajing ainong ya kito kiba kring men sem shau ya kiba kring men sem bat ya kiba la ban ai ka khubor ka ba ka khubor jaga gospel shiki we pat kibreu ya kiba yo sngew ya kana ka khubor bau jisu don kanang ban ai ya kito kiba trestom na ka banta ka kam kejang o kumang long pi benen la dapi kwa ban pule la ki jong ki khmat pule na kana ka kalnong ka bangi pule kalnong ka ba arpho jong kana ka kot phila bi na ka sla ka ba arspa khnai pusan ka ba thu ye kane bat mentang yo sngew sa ka we pat kejing kaling ki ai de ki kam ki ba ki ru khoi kin la apdeng kita ki shi hajar snam qua ban ong khublei ga jing kli ka ba phiun ra ni ko por ki ai de ki kam ki ba ki ru khoi kin le hapdeng shi hajar snam ada ki phai ba nga shaka bible jikman pau kan long ar pho de khot ka ba nriu tengen pule hane ka ong bat ngalayo ya ki khet bat don ki bala shong halor jongki bala ai ka jingbishar haki bat ngalayo ya ki munsem jong kita ya ki bala krai kle na ka banta ka ta ka jingpla yau jisu bat na ka banta ka tin ublay bat jar ki bam shem la yamane dam ya utsa umra klaw lemne ya ka dur jong u bat kim shem la pdyang ya ka ta ka dak halor ka shlang mat jongki bat halor ka kti jongki te kilai im bat kila sinshar lem bat u chris shi hajar snam bat long ba ki riu khut jong ble ki sinshar bat u chris shi hajar snam bat chu u pol u ya thu yangi to nya pha bi cha ning kong shaki korin kalong ka ban riu khot ka balai hani kom hatu phim tip ba ngin ya bishar ya ki angel ka ba kanu te lei ya ki ba day ya ka ne ka jingim hani u pol ong ba ngi ya bishar ya ki angel hani ki angel ki to ya ki angel ki bomman te long ru hapdeng jong ka ni ki shajar nam ngin don shibun ki jingkli ka ba ngim tip ya ka jupa ndre ngin yakli haganesh ka shi hajar nam ka bangin don lang bat u blay markmat kublai sibon ya gijing jubab ke jong pi kelong ba shai halor kane kamat bat kapat ik parbangi ban tho ye kini kit khot bible ke bang ngile sngew na kini kinong ai jubab hoi ha kita ki shi hajar snam kindon sibon gijing kli ye ke ba ngimpat sngew thu kat bang nang don ha kane perthai ngidon sibon gijing kli ngidon sibon ni gijing kli ke ba ngimla ban jubab la ngimla ban ai jubab ye ki brew henry ngin sngew thu ha kata kapor anda haba jisu unjubab yang iwe pi we bala da don apdeng jong pi ki badon ye kijingkli ki ba phim sngew hun banyo sngew na kino ki pastor ne ki ba phikli re tong he scam ba pensa sngew thu anda haba jisu unjubab ya kijingkli ki jong pi tentang ye sngew sa we pat kijingkli kumno shapang ding ka jingem kumno shapang per eden hangno kidon menta kublai shibo nam da gatu ka jingkali ha ka bai dai bat ka pier eden bat udien ka jingem ka bible ka klam ya thu yangi ke ka bla che ki hadin ba priu la ham no shak pom henry ka shakri ka jong blai ka lan wai ka ai khindiat ya ka jing pen shai ha ka kot ka jong ka the patriot and prophet ki ka patmen bat ki nong he tholapa ha ka sla ka ba henry ko ar kaong hadien ba lahap ubriu shakapop ki pateng ki jong adam ki dang la ban chungo yakane ka pia na sha jangai ha ka ba adam bat ki pateng ki jong u ki wan ban mane yo blai
hakmat jong ka kiet jong ka eden bat kat ba briu nang hap unang man syakapop kaperthei kanang chelei da kajing sneo hadu ba ubleu haban pen kut noi kene perthei da kajing chelei hakpor ka jong noa ba dia ka eden ru la shim tino da ublei Henry Yohanes wiat hu engi ha ching pen power nang bar puai ka khat baneng kong ba ubleun sa thao ya ka benang ba thamai ba ka khendau ba thamai ha ka bangin sa yo ya kalan ban di ya ka chung ka jing em bad ban yo yo diang chung ka jing em ya ka bala du no ha ka eden ka banang kong ha ka bangin sa yo ban shong ha ka da ka pier ka ba ubleu la pen kre klem ka jing betingit shu chung ka pa Kublai sibun ya gijing jubab gijang pi ngamdan kam shu ban batai Henry tang kaweng kwa ban ya thu ya pi balada kamensim gijang pi kesngeu kende na kementai kene ki jingjia la ne na kementai ke ek ban sinjia habeneng nada pi kwa ban pule ko mga ong mane shim ya kene ke kot ya ka ba haka lenong ka ba arphau bat pule dala ki jong ki khman opinions opin page opinions ngeu kalong ka bas ngau tanat hadu kata-kata ya ka ba ka syakri ki jong ble kali ipau bat ba ble ai ka ya kene ki jing i ba ka ba kerpang ba yo sedan apdeng jong pi ki bampat ngau thu pareng pen ong ya ki khon ki kti ki jong pi ban translate ya pi khnang ma phila ban yo sibun ki jing kremen dak ba pule ya kene ka kot mentang yu ngau pat sakwe pat ki jing kali Batai syapang ka jing internet jong kata ka jing dei bat blei pa bat jisu ka jing kring jing mut ka bakrau habeneng ka bangim la ban yat lai Shibun ya ka jing kali batai syapang ka jing internet jong ka jing adai jongi baru blai baru kon habneng andala poi habneng inse i shibun ke jing i ke bapla ke bangi ngimpoi perkhat bakan long kumta Henry ka jing internet nalor ke jing internet baro kadai gane bangin se i ya ublai mark mata mentangi duai ngimpa dia i ya kadur jang ublai mentangi syakri ya ublai ngi yaro ya ublai ngimla banya i ya kadur kmat jang mark mata ngiken mau ya Moses haba upan banya i ya kadur kmat jang ublai upen i tang da dien kataru kalapun pernai ya kadur kmat jang Moses handa ondala poi habneng apostol Paul utho ha kasiti beneng kong jang usya kinong karen kalau nang kabakhat lai kad kabakhat aru ong kumne skotenat kini kentien namar mentang ye i tang kumba ha kayit ba berngut bat kabadum berngut bernget handrai hangtam markmat mentang atip tangkat no kat ne handrai hangta ngan itho biang kumjo kumbale itho biang ro yang pi apostol Paul ang mentang ai i tang kendiat hakajing berngut bernget ngapada itho bah ngapada tip bah handrai hangta habneng ngani iya ublai kumba u adam u ya i ya kadur kmat jang ublai ngan yaj bat ublai kumba u adam u yaj bat ublai hakak per eden berkata kadai kajing internet jangka mentang i tang ya keserni u handrai hangtang ngani iya ka objek ngine yaj markmat bat ublai bat ngini ya iya u jisu ngine yaj lang bat u jisu ka Mrs. Wai ko ong hakajing tho jangkam kani ka kot last day events ka bangi pule mentang ka jingkeman ka bakrau ka dai bangi ngin ya iya u jisu habangi pe ya u jisu kan ai bor yang ngi ban yaro ya u blai u bakrau ba IT ya ka jing im jang u nak menta ka jing pen im jang ngi bat habangi iya ka dur kmat jang u ka jing internet jang u da shisha ngin yaro ya u blai berkata ka dai ka jing internet jong ka jing ya dai jong ngi bat u jisu u blai umdai u blai ba buri ya la dai u ba kloi u ba kwa ban pen ipau ya ka dur kmat jang u syangi kibriu ubak kwa bani keren bat ngi ubak kwa bani ayat bat ngi ubak kwa bani i ngi markmat u apkmi ya kata kabuk siar lano ba ula ban wan syam no yang ngi kanang ba ula bani yai lang bat ngi markmat marsenda kublai sibun ya jing jubab jang pi hoi ladangi perkhat ya kane ubreu ukonu breu
ba i yang i hadu kata-kata ba yap nam kebenta jongi anda bah kata kepor kan poi ini i umar kmat oh kat no kejing kemen gejongi hadu kata-kata ba om tang ya ukun Henry bat ya uble kemala batai saya mene da unong ai ni jing jubab kolong ba saya hadu kata-kata bat kerpat iwi we mangilong ki bayai ne hadu ke bakut kenang mengilak banyi i ya uble kenang mengilak banyi i ya gejing itenat jong ka penang kenang mengilak banyi i ya ke ba ngimpat ju i bat ni duai ba uble undang kat lebat ni mentang ni ngeu pat sakawai gejing kali Long ba kiru khoi kinsin shar lembat u kum kis e mat kiling do ba shong ha khachung u skong ha partai Kulai Shibu nam da gitu gijing kili yakini ki kentien ngila ban syam na ka kitab jing penpau kalau nang basan kedekat ke ba shipel pen syam hang ne ya ga jing ruai jong ki riu khoi ya ga jing pen em ka jong jisu bad ya ga jing ai ka ba ki la yo lang ba ka jing siu spa ka jong namar ka jing siu spa ka jong jisu yang i om tang ba umam no ya ka pop ka jong i Henry Upen ko bor ya kita baro ki balayo sai khoi ha gasnam ga jongu makan long kum ki lang do kum ki sim bat shaki ba bom chi kat kinya essential lembat fu chunam la chunam hoi ngindan lang bat u jisu shaki bom jukut ki bom jukut ngi sin sharlam bat u jisu kat kana kalong ka pas ngatanat ingi wipi we wangi baro ki ba ap kami ya u jisu gindan ya kata kalat bandaron kat lambat u jisu prolog baro hato pim kwa banyadan mentalang hoi nganga kwa pat menta ngi sngo sakwe pat kejing keli mana kwa pi we ba pen bu jing kemau iya kini kejing jubab iya dekat bible kenang ba ngila ban bu apa donut ban bu apa jimu jupak kejangi skong ha ya thot lam yingi shaphang ga temple hapdeng Kublai shibon yang ni ka jengkli ka ba pimora ni kupor ya thu yang is pang ka temple happening kai ka temple ka dai ka chika shong ka jong ublai but oi ka don ka temple happening phai ban nga sha ki hebrew ka ka ba khandai khot ka ba at sao hane kong namar u christ ula let room om sha ka chaka kan tang ba thau da kikti ka ba striyem ya ka cha ka ba shisha handrai sha ka cha ka beneng hi menta ban pau hakmat ublay na kabanta jongi but u Paul ong ngi ba u Jesus Christ ula rung sya ka chaka kantang kabadon habneng ban yen hakmat ukpa na kabanta ka jongi but u Paul u i yo Jesus ba udon ha chaka kantang but tungan phai pacha jingon pau kamang bakhatwe dekhot ka ba khat khandai hane kong te la play ya ka temple ublay habneng balyo i ka sunduk ka jutang jong u ha ka ta ka temple jong u but hane u yonis yo i ka sunduk jong ka jutang ka badon ha ka temple ka jong blay hane u yonis yo i ya ka jaka kentang tam ba ka don ka sunduk ka jong ublay but kumno kan long khadur jong kane ka tabernacle ka badon habdeng la dai ko abante kumno ka long ni dei ban pe ya ka tabernacle ka jong Moses namar ya ka tabernacle ka jong Moses haba ublay ong Moses ban shnai ka tabernacle ai ka nuksa da ka tabernacle ka badon habdeng ne ka tabernacle ka jong Moses ka sriem bat ka tabernacle ka badon habdeng te la dai ko abante ya ka dur jong kane ka tabernacle ba hamneng ni ban page ka tabernacle ka jong Moses but they don't tang away ka jing pair hapdeng ka tabernacle ka jong Moses bai ka tabernacle ba don hamneng kalong ba ka tabernacle ka don hamneng ka don tang ar kamera kata ka jaka kentang bat ka jaka kentang tam bai ka tabernacle ka jong Moses ka don ka plow ka jaka kentang bat ka jaka kentang tam bat re ke baro ke badon ha jaka kentang
bat hajaka kentang tam ka don kumju hi ti kene gede ka kejing batai khendiat chpang kecempul habneng Kublai sibon ya kene kicing jubab ke jong phi. Yol sedon na pedeng jong phi ki ba ong. Ba ngamla syu banwan chau Jisu. Dan pedeng jong phi ki ba sngo wa Jisu mla syu ban map ik pop ke jong phi. Henry ka khubor ka ba bha. Ku khubor jingkerman ka ba ngidan menta. Kalong ba Jisu udon menta ha ka jaka ka ba kentang tam ha ka tempel. Ba ule ayu hang ta. Kumala tai mene Jisu uya side nam ta jong phi ba janga. Jisu udang ya side. Nama kata kada wanam du jingkerman. Ngidang dan kepor. Ban kata kepor ka dementa ban phang isya Jisu. Ban yaine ha Jisu khnang ba ngila ban poi sya kata ka penai. Entang ni sengel sa wepat kecingkeli. Kimrat bat ki khana kini lai kailang bat kising kin bam phlang habneng kano kalong ka basno tanat hato kimrat ro kin mi pat habneng snobha batai kani Kublai ya kata jingkeli ki kena bat kimrat ki shong lem ki sing kinya bam phlang hato kimrat ro kinya mi pat ha ki sngi bakhado ngakwa bnelam pi sa chi sin biang sha ka jing tho jong Isaya naga kitab kalau nang bakhat wei ka dekat na kitab Isaya kalau nang bakhat wei ka dekat ka ba Henry te usuri une shong lem bat ukon lang brot ulabasa ro undem bat ukon blang umasi ro un bat using samla bat umasi sengai lang bat ukna red un yalam yaki katkum kani kejing tho ngiot sngew ba kin sadon kimrat habneng kin don ki suri kin don ki labasa ki langbrod ki masi bar kin shong lang bat kinam penjat iwai ngala de pule ya kene bat kajing kelipat menta hato kimrat ro kin yami pat lang hakita sengi khado ya kane kajing keli kalong ka basita manjubab handreng asngo kemen ba u Solomon u ai yangi kendiat kajubab halor kane kajing keli ngaku abani alam pi menta syaka kitab Ecclesiastes kalanong ka ba lai ka dekat ka ba arpuwe Ecclesiastes kalanong ka ba lai ka dekat ka ba arpuwe ka ba ongkumne u ai uban itho ya ka mensem obriu la ka kiu artet ni em bat ya ka mensem umrat la ka hier arsut syakhendeu ni em bat ubu ya kadak jengkeli usalomon uang mano batet hakten Hebrew kane ka jengkeli ka wan hakane ka rukam mano batet la ka mensem ka kiu syabneng lane ka mensem umrat ka hier arsut syapo ngimla bantem namar kane kalong ka babu re ya ka ba ublei ula penpau hangi ula ai hangi ngingin ya keren ya kabat ya kene ke bentam ngimdon ya kijing saki na ka Bible lada ubelai un penmi pat ni em ya kimrat han rengi tip bahabneng ngindon ya ngin ya i ya kimrat kindon kimrat kimreng han rei ngin pungkut ha ka jingkeli jong Solomon uba uong mano batip lada ka mensiem jong kimrat ki hierne ka kiune kata ka dai ka jubab jongi badia ka ba ubelai ubure ngiro ngine ngap jarlang ngimla ban ay ka jubab halor kane ka jingkeli tang bakawai ngiti kena kin sadon kimrat habneng kimpam pensneu yangi handrei kebenya kemen lang lembat ngi Kublai sibon ya kicing jubab ke jong phi kalong basai halor kane kamat oi kimrat kindan ha kata ka peneng ke pathamai bat kawai ka dekat Bible ka bang kwat ban Sam now Deuteronomy at khundai ba ong ke bapau ki long ki jongi ba ikon ki jongi re ke baburi long ki jong ublai nama ta daw adam du jingkerman ko ki parlok nama ro ublai un penchai halo jangi iwi pi we tangi sngew sa ka wepat kecingkeli ke ka ban sajayo satan bat yaki angel jung ha ke shi hajar snem bat ke kata ka lelong ka ba klem trai snobha batai ka jingkeli ka ong ka banjia ya usatan bat ki angel jong u hapdeng ki sia jar snem kata ka liulong baklem trai kublai sibon kene ka jingkeli ka long ka ba stana oi ha juk ka rukam anda ka kam ka jing penyesuk ha ka jaka ba kentang hapneng ka lakut te ublai un pelat yu pat ba belen ki banget pat yai sya ka jing im ka bobom jiko te hak ta por ublai un tenrong
ya ka pop baro shau setan ba on sepen bena ba ulong balarem na ka pop halor ba ula penlong yaki banle par on sepen rengkang par sya kata ka perthei bakan ja lara pipule jimpen pau lar phau kal nong dikhat ka bani kong hadu ka balai nganum nakwai phi ba phine pule hi te ga ya thu angi ba u angel utra wan na beneng ban kem yau ta u soitan la ne u soi sentiment bat u khom ya u hadu syajar snem bat hang ta hi ula sakma bat u ya harum haneng charum shaneng nong ha kata ka perthei ka bakan ja bat ka jingkli ka long ka kata ka lulong baklem trai ka got jingale bakrau ka thu angi ong ka lulong baklem trai ka kedau ya ka dol jong ka khendau ha ka jinglong badum bat ba klumar jong ka te kata ka de ka jaka ha ka ba soitan un shong sa ka bom dani Genesis pikan mau Genesis hak por ba ublay uthau ya kene perthei ba kata ka perthei ka long ka besudah te kum juru ha kata ka por ha ka ba ublay un set lane un khum ya une u soitan ba un bu sha kene perthei om dani shu te Jeremiah sau kong nong dikhat ka ba at pulai ngan pule phi hang tu ka thu ba ngalayo iya ka khendau te hakmi kalakan ja bat kala suda bat yaki beneng kin om kim shem don jing shai ngalayo iya ki lomba te hakmi kila khnyu bat ki longret paro kila khi nyur ngalayo i te hakmi om shem don breu bat kisim beneng baro kila heriap ngalakmi te hakmi kalang kha ba se so kala long klau bat ya ka snong jong ka baro lapen kelon hakmat utrai hakmat ka jimbitar ba iting jong uke te long ba utau soitan undon ha kene ka perthei ka ba sudah kata ka de ka lulong ba klem trai bat soitan bat ki angel ke jong u kenya klumar bat kenya sa hadu syajar snem tat onda kata ka jingwan arsen ke jong u Jesus Christ kumlai shibun yang jing jubab ke jong phi ngai skamang ilong ke ba shai ha kai banjia ya soitan bat kita ki nombol ke jong u ha ka shi hajar snem bat mentang nya ya sngam pat sakwai pat ke jingkali kacingkali kan dikapur hato kibrio ki bom chu ya sngo shapang uchi su ne ngai tha u gan ha beneng Kublai shibu nam ta to ka jingkali ka ba don kam hadu kata bangin sngau thu lada kito ki bom pat chunge ya jisu kin yo point em shabnen kawai ka ba ngi don kamat sngau thu ba ublai bishar ya ki brio katkum ka jing bom tip ka jangi henry bishar ya ki brio katkum ka jing tip bat ka jing shai ka ba ki yo namar kata ngin yo i shibun ki brio happening ki bom le tinga seng kumbangi ngi le ki bom yalap kumbangi ngi yalap ki bom chupule ya ka tien ga chong blai kumbangi ngi pule henry ngin yo i ya ki happening namar ba ki em kat kum ka jing shai ka ba ki yo ki le bha ya ki paramachan ba ki em ka jing em ka ba sup kat kum ka jing tip ka ba khindian ka ba ki dan namar kata ki kin sayo ya jing penem upol uong ha ang kikam jang ki apostle kalanang ba khanyo ka dekat ka balai pho ba blay ule kumbam tip ha kapor ka ba ngim tip God wings in times of ignorance haktin parang yong namar kata bon na ki ba ngim chu koi parkhan ken sapoy ha beneng namar ba blay ukwa ba baro nangi inyo ya ka jing pen em kata ka de ka jing long ka jang blay ban yangi ki bala nge u ai yangi ya ka lan bad ya ka man bangin chet bangin pai shu man la ka se blai shibun yang jing jubab ke jong phi ngia long ke ba shai ha halor kane bat ingi skam bai we pu nangi la ban ni kendu ya kita ki we pat ki bangait ha jisu anala poi andangi la poi ha kita ka benai
mentangnya ya sengau sakawepat kejing keling. Hatu pilapan batai lingkot kendiat shapangkata ka nong ba bakrao jong ka Jerusalem ka batamai. Blei shibuan yang dekat jengkli ke ba piwanra hane ke por pada lengkot Sepang ke Jerusalem ke ba thamai ni ke nong ba but ban batai kan ni tungnya pai sha jempat pau ke nong ba at we dekat ke ba shipo ter hane ngong ba te ulara no yang hau mensim shalor ulum ba krau but badrong ban la kedau hanga ya kata ke nong ba ke ba khut ke Jerusalem ken ba ka wan hiar na beneng na uble but yonis li i pau ke ni ke Jerusalem ke ba thamai ba wan hiar na beneng na uble but kladon ke burom uble ke jingsha jongka ka ba kum umau ba kordor tam kum umau jasper ba snure kum umau len ka don ka kendro ba krau bat ba drong ong ba ka don ka jingshai jong ka ne ka nong ba kum umau ba kordor ba ka don ru ya ka kendro ka ba drong bat ka ba krau ba ong ba ka don khat ar ki krdop lai na sha mingi lai na sha sabngi but lai na sha te but lai na sha te dekat ke bakat sao bat kata ka kan ro jong kata ka nong ba kala don khat ar ki nong rim bat halor jong kita ki kerteng ki ba ki khat ar ngut ki apostol jong uchao khun langbrot bat dekat ke bakat pra bat ka jingte ya kata ka kan ro jong ka long da umau jasper bat kata ka nong ba kala long ka ksiar banala kaba kum ka yid basur ban long ba ya kata ka nong ba ka long kum ka ksiar banala bat ya kita ki nong rim kata ka kanro jong kata ka nong ba la pani bha da ki harukom ki mau kodor bala don ki khat artli ki nong rim bat ya kita khat artli ki nong rim la thau ya ki da khat art jat ki mau kodor bat long ba kalenti ba jong kata ka nong ba kala long ka ksiar banala kum ka hit ba shai leng ba bat long ba kalenti jong kata ka nong ba ka de da ka ksiar banala dekot ka ba ar punyo ba bat ya ka tempul ngam shem leo i haka namar utrai uba ublei uba donbor baro bat uta ukhun langrod ki long ka temple jongka bat uyonis umi i temple shu ha ka Jerusalem ka batmai namar ngimdan kam temple shu namar ublei ujisu bat ukpa undon rangkat lam bani namar kata kata ngimdan kam shu ya ka temple and pli dikot ka bar fly bat ka cha ka nong ba kam don kam ya ka sngi lam ne ya ubnai ban penshai haka na ba ka buram uble ka la penshai ya ka ba ka chingshai jong ka long chao khu nong brot ba long ba haka ne ka nong ba ngimdan kam shu yo ubnai la ne ngimdan kam shu ya ka sngi na ba ka buram uble ka la penshai ya ka ba ka jingshai jong ka long na uta ukun langbrot ba ngin pule biang sok away khot ka ba na isia ka long ka ba nripsan khot ka ba arpsan ha ka nong ba ka ba thamal ong ba usuri ba ukun langbrot kinya bam rengkat using ru un bam plang kum umasidam bat ka domet kan long ka jing bam ubsen kinom ya pen sniu lamne ya pendu ha ulum makho jong nga baro ong utrai bat kenong ka ba snotnat bha ha ka nong ba ka ba thmai ka ba usuri ba du khon long brod kenya bam lang using un bam ndo plang ba du bsen un bam da ki khndo kan ni ka de ka jing batai leng ko chpang ka nong ba ka Jerusalem ka ba thmai Blai simun ya kejing jubab kejong pi halor kene kamat Sepang kanong ba gabat thamai ya kaba ki brew kejong ublei kinsa shong
bat ingi scam by way pi nangi dan kata gijing kermen banyi i ya kata kebenang ke batmai bat mentang ya sengau sakawe pat ke jingkeli Ka kam ka bangin le ha ka perthei ka bathamai ke ka jingi itnat jongka. Kublai shibun sa kene ka we ka jingkeli ka kam ka bangin le ha ka perthei ka bathamai ka jing itnat jongka. Ka kam ka bangin le ha ka perthei ka bathamai nginya pet bat pen scam lang ba ka Bible hi. Na ka kitab jong Isaya rupusan kal nong dekat ke ba arpui hatu arpula ngen ya thu ya phi ka kam ka bangin le hang ne gong te kin te ki ying bat kin shong haki kin thung ru ye ki bri so wan bat kin bam ye ki so jong ki phi ha ka ta ka beneng ka pathmai kin te la ki ying bat kin thung ru ki so wangin yo bam kin om te ban shong uwe pat kinom thung ban bam uwe pat namar kat kumba kisngi uding kinlong kisngi upat lang jonga ngin ya bam lang hang ta bat ki bala jiet jonga kin yo slam ya kam ki kti choki kin try kin kta kinom try leno e lam ne pen mi sha ka jing lanot namar ki long usambai jong kita bala khu jong try ki khon ki suru lam bat ki kinom try leno e ni tray ki kam ki jam kuma ni tray hang ne ha perthe kum juro ndai kal nga nge scam ba kan long ka ba pher ka ka bangin le bat ka kata ka jing itnat jong kata ka perthe mo ngan ya thu ya phi kat tu kat ne ki dikhot hang ne ka bang ala jet ka pang na ka kitab jing pau ar phuai kal nong hang tong i ba kata ka de jing itnat ka burom ka jong blai lada pule jing pen pau ar pui kelong dikot ke bakat we ngan tusim ka to kan gi dikot kenang mengalaman pen scam kada don ka burom ublai ka jing sha joka kalong kum umau bakor dor tam bat umau just par basngur kum umau le kata ka perthai ka pathamai ka shai bat ka shai lamba ka burom ka jong ublai dikot ka ba khat pra hang tung i biang bat ka jing tei bat kata ka nong ba kalong dak siar ke banala so kum juro hat khot ke ba arkuwe ba ka lenti ro ya ka lenti mentangi siang nak rong nre ha ka perthai ka pathamai on sa siang ya ka lenti la ne on snai ka lenti dak siar banala kum ka yit ba shai lang ba kum ka yit khmi bang yu i ka dor late kum juro ha ka perthai but kal nong ka ba arpu ar ni i ba bat ula pen i ya ka wa basngur bat ula pen i hanga ya ka wa basngur ka ka jing im ka pernai kum umau len ka ba mi no na khet ublei bat ka jong utaw khun lang brot habdan ka ka lenti ba ka ka basngur ka ka jing im bat hang ta don taw ding ka jing im an ta chung i we ta ka ding jing itnat ka burom ka jong blai ka perthai ka pathamai ka khndo ka pathamai lada ni kwa ban lai sta ni dei ban yai sha tat on ta ka jingwan arsen Jesus Christ on wat ki kuslai na ka donot jong phi to ngai phiau play bat to ngai hangaru maru la pat khre nam ta ka jongi ya ka jaka bangin la ban shong ban sa te ka ta ka de ka jing itnat ya ka ba blai ukwa nam ta ka jongi iwe we bangin yo kublai shibun kulai sibon ya kene jing jubab ke jong phi ki parlok tho ya kene ki khot Bible ki ba phi le sngo ba pin pule dalade ba pin ya ke jing mentoy ha ke jing im ke jong phi ya ke ek bangin sale ha benang bat ki don shu sibon ya le se ngim la ngim shem ha ke Bible hnrei ya le se ngin don sibon ki ka man le ha benang ha ta ka benang ba thamai ma ta ka daw wanam du jing kremen yai tray ye kam ke jong phi kat api dan ha kana ka perthai tray ka kam ke jong phi tray ka kam ban yo e ta ke jing pen em bat e kno kam ka api tray pen yo ba ye kanong ba kam tam ye ta ka paneng ya ka ba jisu lokular ai happy ba ngai mi pwe mentang ni snga bing sekwe pat ke jing kali Ugok bat umagok hatu kathma bakat du hadin ka shi hajasnem lakhot ru yaka ka armageddon ke banja
hakatma bakat du. Kublai ya kejingkeli, halor kan kejingkeli ugak bat ya umagok. Lalu ngi pai shaka Bible ngi mala ban syam kambun ki evidence apang kine syapang ugak bat umagok. Andrai ki historian jang ka Bible, ki scholar jang ka Bible ki persyang ban wat syapang ugak bat umagok. Andrai ki dan kendiat ki sakhi sabut lane ki evidence syapang jang ugak bat umagok. Kawai na ki evidence ka bangila ban syam gelak ban syam haka kitab jong Ezekiel kalau nang ka laipo pra ka dekat ka ba ar ba ter ka ba ongkom ne ko kon obreu to theo la ka khmat sha ugok ubana kari magok usem ka rosh bat umeshek bat ka tulbal bato ya tho la pa persya ya u to ong ro kumne u ong utrai ublei hakmi ngalong persya ya me ko gok usem ka rosh ka meshek bat katulbal dengan pen pai saudong yame bat ngan bu yaki kwai hakish ingap jong me bat ngan pen mi no yame bat yaki sipai bat yaki kulai bat kinong shong kulai jong me barok nakiba lapong atiar bha upai bakrau ken bat kite ba bat kite red barok ken kiba ra white lam hakane ka jing tho ngi syamba ublai ai ya jing tho lapa ha u Ezekiel u ong ko kono breu to theo ya ka khmat sha u gok bat u bana ka rim magok usem ka rosh pi ha ka Bible ngim syam ya une u gok bat umdan uta usem ka rim magok handrai kane ka dei tang ka parsi ka ten parsi ka ba ublai usyem ban kren persya nak benta kito ki breu ki batmu ban penjat biang ya ki kon Israel hadin baki wan pai na kajing syak te mrau jong ki hakri Babylon hadin ba ya ka Israel la thau thamai biang ya ka temple la thau biang ya ka kunro la thau biang don ki batmu ban pen shoy ya usem ban pen sange no ya ka ne ka kam ublai u pen serem ya ki bat ugok usem kari magok ngimtip uai une ugok usem kari magok hanre haka kitab Ezekiel ni syamba kine kiba ublai ukhat ugok lane usem kari magok kidai kito kiba thmu ban yale persya ya kibru jong ublai hadin bakila yo ya ka jinglai loit hadin bakili la organize biang ya ka hima jangki but haka kitab jingpen pau kalau nang ka ba ar pheu ka khat ka ba nyeu ublai wan lambiang ya ka ne ka kentin gok bat magok u ongkom ne te ondala pendep ya ka shi hajar snem on pelait no yang syaitan na ka bendi jong u bat un let mi no ban syukur ya ka kenja ben riu ki ba na saudong ka perthai ya u gok bat ya u magok ban ya senglang ya ki sya kata kathma hang ne ya i biang hadin ka shi hajar snem jong ka jing shong jong ki riu khoi habneng bat ka jing sya ben set bendi jong syaitan hang ne ya perthai ublai un pelat biang ya usaitan bat hak ta kapor un penmi pat ro ya kibriu kibayap hakapop hak ta kapor ondala penmi pat ya kini kibriu kibayap hakapop usaitan un lek pen shoy biang ya ki bat haba ublai un wan ra ya hima un hiar ya hima kad nang ba Jerusalem shane seperti usaitan un pen shoy ya kita ke barang mi pat ban ya lek persya biang ya kane ka Jerusalem ke batmai kum hakapor jong Ezekiel ba hadin baki wan pai dari Babylon ban sang biang ya ka Jerusalem batmai ban tei biang ya ka temple batmai ban shna biang ya ki kenro batmai don ki batmu ban ile persya ya ki de kumta usaitan ro haka juk kurkom untmu biang ban ile persya ya ki ri kho jong ublai wat hadin ka shi hajar snem ka jing syak pen sitom jong u de kumta umpat learn ya ka lesson jong u de kumta ublai haka klimat ka baki ki tmu ban ile persya ublai un pen i ya ka wai ka jing pen i naka kot jingale bakrau phila ban syam ya kane kalong haka ten parangi ong haka panoramic view ka jing pen i ka ba yar ka bakrau syapang ka jing im jong uwai pa uwai unong pop balai ba uyo ya kane ka jing yam kam dei ka jing ai jong ublai han ka dei ka jing jet jong uhi te kumta hadin ka jing pen i jong ya kane ka dur film hakur kom jang ka film ba uwai pa uwai ubriu nya i ya la ka jong ka jing im kumno ublai ula kerpat ki ban wan ka jing kala ka pamut handrai katar ki kentai ki jet himaki ya ka jing yap
ublei u ya ka jing pen em de kum ta ha ta khlimat kin sngoto ba dei ka jing ji jongki ba kin dem ya ki kha siu jongki ban ai ka burom sho ublei handrei ka por kala der ublei un pha ya ka ding ban bam do khoi bar khoi ya kita baro ba yo syaitan ro kum jo de kum tam ya ka perthai ya ki nong pop ya ka perthai pop ya ki nong pop an pen jot no an pen dam no bat kan long ka bat thmai sa chi sin biang ublei un thau thmai biang ya ka ni ka perthai nang tam ka Jerusalem kan wan hier hang ni ha perthai bat ngi ki breu ngin em biang sha ka ni ka perthai un pelat biang yang ngi sha ka ni ka perthai om ka ba pop han ka ba hok ka bam don ka jing yap ka jing yam ka jing ngosi bat ki jing thai ka perthai ka ba kemen Boleh sebut ya kena kicing jubab ke jong pi. Trying ngila shy halor kena kicing jubab ya ke bang ngila sengau. Bat kepat ik polok openya bu jingken mau kenang ma pila ban ai kicing jubab syaki wepat ki bam ai sengau tu ya kena kicing keli. Bamentang ngi sengau sak wepat kicing keli ke ba khadu. Kajing keli kaba ngakwa ban keli kadai ba kumno kajing yele bakrau konkut kumno kajing yele bakrau konkut balai ba uplay unam asyo ya kalat jingkala kaba mud hakasin kaba ar ya uta ubak pediang hakajing mipat kabalay Kebeli sebut nam da kado ke jengkeli ngasukwa ban kendiat ha ka dei bat ka Shia Charles nam shua haswa ba ka Shia Charles nam kan kut hapdang chong kini kisnam kadon kejeng sensar kejong ki riu khoi rangkat bat uchisu hapnang badai hap bakum kene kapor chong kejeng sensar ka ba Shia Charles nam ba ublai upan paulut ya ki kam ki ba usaitan ulalia ublai upat paulut ya ki jingkeli ka ba ngingi don menta ha ka Shia Charles nam balai ba dan apnan kito ki bom dan hapnan baru balai un pen ilot ya ki cingbu cingkan mau la ne kata ka record baro na ka benda kito ki ba la penem ban na ka benda kito ki bom yo ya ka cing penem badai ha ka cingkut trong ka chi ha chal snam ba ka cingyale ba crowd hapnang ka ba bat ka basnir hapnang ublai baru setan kan poisha ka bakun haga jingkut trong ka Shia Charles nam kan sadan ka jingmi pan trong kibreu ki balaya haga ba usaitan bat ki dongbut ki jongu an perlai na ka bendi badai ha kani ka por ba un lumlang ki nongbu jongu baro ban yale thma ya ublai sa shi sin pan bat kani kam de shu ka por ba kin dang yo lan ban kala ka ba mun namar ba ki la deb chiet ban kenta ya ublai kila deb chiet lopa ba kinom phai shu ya ublai Henry satang ban yale pershayo Henry ke ka bang yo I kat kom ka jing pen pau kal nang ka ba pho ba ublai un sathie ya ka ding ha kani ka por ba usaitan kinong buat chung ubaro kin sa sha ya ka jing pen yam ka ba bom chukun da ka ding ba de ha kani ka klemat baga cingile bakrau kalapoi syaka bakut hadien bala penwai yakni ka perthai baro da kading uchisu upa umensim khoi bat ki baro ki bala sius pa ki jong ble rangkat bat ki anger ken sawan ke syaka ni ka perthai ha ka ba ken sedang pat ya ka beneng batamai ya ka jeruk selam ka batamai ha ka ni ka khendau Hagaba kinsa ya sinshalam bad blay shaki ba bom jikat kanu galong ka ba sngotanat ba ladangi ngen phashara to ai ba blay nang ikal ku yang ibaro kat ba ngi bat scam ya ki jinge khamtam ha ba jisu menta la janwan Boleh sebut ya kicing jubab ke jong pi kalong ba syai halor kana kamat ba ngi scam ru ba iwe piwe nangi ki ba pet ngi yo ya kicing mut ba ngi sengau tu ya ke ke ba ublay la pen syai ha ka kting ke jong u ba ru ya ke ba ublay la pen pau ha ka shakri ke jong u ka Ellen G White ya
ya ka lawe ya ka baka kali ikendiat bat kala la ban batai yangi ki breu ka badan ha kane ka perthai ha oi mentang la poi shabakut jong kane ka jing ya batai ge jongi ya kane ka kot ke jingjia ha kisngi ke bakhado henry prabangai la da don apdeng jong pi ki parlok la da don apdeng jong pi ki bala du no ya ka we pat ka tayau la na kata ka we pat ka tayau ya ka ba pi pila pim pat pe pila ban le ha youtube but type ya kane ka program ge jongi khna ma pila ban pe biang ya cái topic cái ba pila ban ngau thu ha cái jing em cái jong pi bat kham tam ru ba pila ban yo ngau ye cái jing jubab cái ba pher cái ba na cái ting cái jong blai bat ru na cái chakri cái jong blai but henry cái program jengi kanam pat kut ni dan cái jing thmu banyak tang biang sai ka we pat cái jing ye batai but ni dan cái khubor ko bha namta jongpi ki parlok ki parabangai bangi nyai peteng ya kane ka kam ban ai jingkremen ban ai mensim ya ki breu ki jong ublai khanang ma kila ban singa thu shai ya ka kting ki jong ublai ban ru ban singa thu shai ya ka lawe la thai ban singa thu shai bangi em hai kisngi ke bakhadu te wanam du jingkremen jisu la janwan ka kwa banyasam ya phi ka we kan khot ka bang sam ne jimpau lai khat wei long you bayene scam oh no ru nam shim ya kapan snget jongpi ku blai si boni pi bara duai ngai ngoi ame ablai ba mela ayangi ya kan galan ban wan hakmat jongme bat ngai ngoro yame ba mela ayangi ya ki jingi kai lang ba kaktin jongme kham tam ya ka jing kermen jong ka jing yo pateng jong ki riu hok onda kan ka thma bangi ngiale manta man la kasngi kan kut no kan wai no ngiap khmi ya ka jingwan ba arsin jome bamen wan ra ya ka jingbung kut jong ka pop handrai ka bana ap khmi ya ka por ngi duai bamen dor kat bat ngi baga dono jongi kan long ka jakasa jome khnang ba ngila ban penbe ya ka jing im jongi kat kum ka mon jome aduai bamin kurku ya ki panelis ki baladap shim ya ki badap ai hangi ya ki to ki kentin bat ki jing sneng bat kam tam ya ki jing hikai na ka kentin jong me to dorang kat bat ki ba ki nang la ban peteng shushu ban ya lap ya ka kentin jong me bat ngaduai bamin kurku ya wai pa wai no snap ya ki ni ki kubor to ai ba ka jingkar khu jang ka benang kan don rangkat bat ki ba lung ba ki na ka khu bor ba ki ki asngau on penjan ya ka jing im jang ki kham jan chame adwai ha ka por ba men ye teng ban don rangkat bat ngi kham tam pha yo mun sem jome ban ai ban yarab engi ban yo ya ka jing long jang jisu ba ba ki breu ki phai la ki khmat jang ki shangi ki no i ya ka dor jisu ha ka jing im jang ngi khole shibun ko trai ba meli asngau ye ka jing pan jang ngi Bagi nabarok niya pa na Jisu. Amen.